ya ro you try te nga ai khu ble phi ba ro ha ka kerteng ka pat thiang tam ko jong uji su te ha ka ni ka channel nga ngan wan ra sha phi tang ki jing thu khana bat leng ba ki jing thu khana pat ngan ai ka jing sneng ka jing kuntu sha phi bat nga ngai kan wan ra ka jing gur khu la da phi pentre kam ya ki te la da phi kwa pat ki jing kai na ka ting ka jong ublei pla ban let ha ko we pat ka channel ka jonga ka bang ai kerteng reality sim te hang ni pat ngan ai bet tan ki jing thu khana bat leng ba ki jing thu khana pat ngan ai ka jing sneng ka jing kuntu ye phi bat ngan ai bet man la ka te yo hi sin te yo ngan ai ki jing kai ki jing thu khana bat ngan ai ro ka jing sneng ka jing kuntu ki ban leng kot te kan wan ra ka jing kur khu she phi te to ngin ye let menta sha kini ki jing thu khana ki bangan sedang bani thu khana ye phi na du menta singi bat hi sin te yo ngan sa ai phi ki jing thu khana te ka jing thu khana ka bangan ra sha phi menta ka singi ngala ai kerteng to long barabor ki nong penia sok te ki la don armut shikurem bat kita ki shikurem ki ya it bah kim judon ka jinga mai kim judon ka jinga nia te ha ka we ka singi ulale tre lengkha bat ha ka jing le tre lengkha ko jong u te udon we umaji kingleng ubawan na ko we pat kari ka ba kham jungai te ulawan ra e ka yet bat ha kitu ki por ka yet kampat don kumbangi yo I menta ba ka yet ka don te utau maji kumno kumpen ha be ka yet bat ha ba ulo kumpen ha be ka yet ka lapat bat ha ba lapat te ulas ngutho ba kam dan kam sho ya ka namar ba lapat te ka e ka baja u I la ka e no hangta utapat ubriu ha ba ulet uyo I da uyo I ka yet upet uyo I la de da uyo I la de te namar ba la se kadur ka jong u yasriem bat upa jong u te ulong oh ini te ide pa jong a te ula shim ke ni ka yet da la shim ta ka yet ra no shien da ra shien u klami tho e ka lok ka jong u da u klami tho e ka lok ka jong u kai ka baja te ula tha ta bos ndok bat man step ula le jingle kham sha jingai da ula le jingle kham sha jingai ula klep par ban ai pisai ka lok ka jong u te ka lok ka jong u pat ka dun kam ban thi jing thien te da ka dun kam ban thi jing thien te ba ula le kham sha jingai ka khlem yo ban pan pisa na u namar ba ha ka ta ka si u khlem le lengkha kham hajan u le lengkha kham sha jingai namar ba udon ka lengkha ka ba hajan ru pat udon ka lengkha ka ba sha jingai ru te kala le wat hi ka nya ta ha po sendok da kala wat ka I pen bani ka ta ka yed da ka I ka pet ke nya la de da pet nya la de pan kani ka lok ka jong u pat ka de ka bas niu dor ba te ka pet ka la dom kan ka ong ka breu yu ka ne ka bas niu dor ka ne pa le lok jong au thap apa sendok ya ka breu te ka I ka baja kala dom kelas ngosi kala bitar ka klam sha ja shu yu lok ha ta singi da u lawan na ta ka jing tre kham na sha jingai ula that ba han re ka sharu kam ai ka jaru ka klam sha ha ba luckily ka ya tho ko ong kum no ka ong ba bale be bo ka te ka breu ka bas niu dor ba po sendok te ki u pa wong kam de ka dor jong ka nu ka breu re ka de ka dor ka joi pa jong a te han re ka ta ka breu pat kam ngai la ya mai la ya nia hang ta ka jinga mai kam de shu ka ba mu mala re ka aja la don ka jinga mai ka jinga nia ka ba jor ba ka ta ka long yeng te kum no ta phadar pat u le poi ha yeng jong ki da le poi yeng jong ki te kali kan bale ba ya mai te da kali bale ba ya mai te ka ya tho kan ka ta ka lok ka jong u ru ya tho te u phadar u shim ka ta ka ya do shim u pen wong o kan ni te kam de ka dur junu ru kan ni te ka de ka dur jong an ra no manga te ura no kan yu tau phadar ya ta ka dur bat kalawan ra no e ka jinga sok ha ka ta ka yeng lang ba jong tau phadar te ke e ka banga kwa ban sneng ban kuntu pi kalong ba barabor ai ngin long ki te ki khon ki jong uble ki ba la ban pinya sok ha ba piyo I baton ka nu ka jinga mai les ha yeng jong pi ne ki marjan jong pi ne ki ba yeng ki jong pi ne phim ju dei ban nang aiding namar bon sin ngai I ki breu ki nang I ga manang the pan ban dak um phnyang syarak ban nang pen plo ya kata ka jinga mai ka jinga nia bar haba ja ki e ha juga ban penia sok han rei nak pen shit pen ban te han rei kam long ken kum ta ka e ka bangi don kam ban le ni don kam bet ya ka ni ka we bangin long para bor ki nong penia sok
Marka keting ke jong ublay na Matias kal nong kabasan ka khot ka bakhandai ko ong suk kita ki penia suk na ba on khot ye ki khon ki jong ublay te la da pi long ki nong penia suk pi ki khon ki jong ublay te la da pi long pat kita ki nong penia ka ja ki banang pen shik chu chu pi ki khon jong soitan te ki khon jong soitan te pi las ngo tho hi ki dap tang ki jing jar ki jing ki jing ele bat la da pi long ki brio ki banang ban penia shik ha ka long yeng ka jong ki wei kamot haka yeng ke jong pi rukan om don jing sok dalele ru em hadre la da pi long pat kita ki benang penia sok pi ki khon ki jong uble ba ki khon ki jong uble ki de ki badap da ke jing sok da ke jing kemen haba wan makna ki jing ele ru ki long ki nong job na ko ke por sha ko ke por te kata kan ka ba uble wa ya nga ba ye pi ba par bor ngin long bet ki nong penia sok la da la de shisha ba de shisha te ban penya khlat no nya ka jinga dei shi parlok lan ne ban penya khlat no ye ka jinga dei shi tenga na marba na pedeng iwe le se ila le bakla hanre wat ha pedeng kataru pide ban long kinong penya sok pide ban long kinong hikai yaki da kata ka jing yet bakan wan rapat ya ka jinga sok na mar kam jubha bandon ka jinga shon ka jinga pat ka jinga pra na marba ujisu jongiru haba uwan chakne perthai uwan ban penia sok ya ubreu bat ublay uwan ban penia sok ya ubreu hap bat ublay na mar ubreu bat ublay kaladon ka jingya shun leng baka pop hanrai leng ba ujisu pat ngila yo pat ya kata jingya penia sok hapdeng jongi bat ublay te ai ngiru habang yo iet no ya no baki don ya no ka jingya kaja ho oi les na pedeng jongki kin don bet iwe ibala bakla Henry ai mangabat mapi para borngin wat bet ban long kita ki nong penia so te kanwan ra shi pon ha ka jingr khu ha ka jing em ka jopi ba ka yeng ka sem ka jopi ru pen mat bet ya ka jing job na ka wei por shi wei ka por ha ba pi du wai khma jong blai ru ki jing duai ki jopi kin long bet ki ba kiu bet wat chapneng Henry la da pi kwa ban long ki nong penia ka ja to tip e ka wei ba ka yeng ka sem ka jopi ru kan da bet tang be ki jing ele sudah te tang ini jing sneng jing kentu dengan sawan ra biang pat shibon ki jingiathuh khana na kawai katayo sha kawai katayo te to blai unyo ban kur khu pi yero itrai